U Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Sanbor Shullai, uba long ruh u MLA ka Shillong South, ha ka sngi Thohdieng u la leit ban ïalehkmen bad ki khun swet jong ka Borsing Children's Home kaba don ha Mawsmai, Sohra, bad u la sam ruh ïa ki song jingïarap kiba kynthup ïa ki marbam, ki jaiñ ki net bad ïa ki tiar ban pyndonkam shimet. U Bah Sanbor Shullai u la aiti ïa kine ki song jingïarap ha u Pastor R Bareh ha ryngkat ka jingdon lang ki nongpeit ïa ki heprit. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Sanbor u la ong, hadien ba u la wan jngoh ïa ki ha u bnai Kyllalyngkot mynta u snem, u la dep ban kular ban sa wan biang ryngkat bad ki song jingïarap. Bad u dap da ka jingkmen ba un ïoh ban ïadon lang bad ki baroh ha ryngkat bad ban lah ban ai kine ki jingai sngewbha. Halor ka jingkyrpad u Pastor ban pynïoh ïa ka hall ban pynlong ïa ki jingai jinghikai khnang ba ki khynnah kin lah pat ban kamai bad ban ïeng ha la ki jong ki kjat, na ka liang u Bah Sanbor u la kular ban shim khia ïa kane bad ban leit pynsngew ha u Myntri Rangbah ban shim khia ïa kane ka jingangnud ka jong ki. Jong U Blei hapoh jingïalam jong i Pastor Reverend Rocket Bareh, te ngi la ïoh ban pyndep noh ïa ka kam kaba sahteng bad nga sngew ba ka long genuine proposal. Kaba ïa kane ka Borsing Syiem Children's Home, Mawsmai, Sohra, ha kaba ki dang donkam shuh ïa ki kynja hall, ki kynja extension hall. Khnang ba ki, kumba la ong da i Pastor mynta, ba kin dang lah ban, hadien ba ki la lait matric, ki lah ban continue ïa ki programs kum ki trainings programs kiba pher bapher, ki vocational training mo kiba pher bapher. Te khnang ba ynda ki long kiba la biang, ba la paka, ki ban lah ban sa kner pat ïa ki kti jong ki, ki lashai lashisngi, da ka jingkyrkhu Blei ba ki lah pat ban ïeng kjat la jong, ba ki lah pat ban ïoh ïa ki kam, ban seng ïa ki kam la jong, ba kin ïa pyrshang ruh ban ïoh ïa ki kam sorkar kumta ter. Te ngi ïa don ryngkat lang hangne da ka jingmynsiem jingsngewkhia, ban ngi sngew dei ruh ba ngi dei ban phai ïa ka jingkyrshan ka jong ngi sha kum kine kiba donkam eh ïa ka jingïarap. Mo, ha ka jingshem ka jong ki shimet shimet, ka jingkem jong ki ha la ka jong ka jong ka ïing, ba nga sngew ban ainguh. Na ka liang jong nga ruh, khamtam ïa i Pastor bad baroh ki member kiba la naduh ha ki por mynshuwa kiba la ïadon ïa ka mynsiem jingsngewsynei kaba jingai, kaba ki la plie kumne kane ki Children's Home, khnang ba lada ym don sa kum i Pastor bad kiwei ki member jong ka Balang Presbyterian hangne hapoh Sohra jong ngi, kine kin leit shano? Mano mano ban ri ban sumar ïa ki namar ba phi la tip i khun swet ki bym don mano mano ruh. Te kine ki dei ki jingkyrkhu jong U Blei, te ngi sngew ba ngan sa rah ïa kane kaba donkam eh ïa kane ka proposal na bynta ban shna shuh ïa ka extension hall na bynta jong ki khun ki jong ngi, ba ngan sa pynsngew ha u Chief Minister personally. Ngan sa recommend, ngan sa ïakren, but accordingly nga sngew ba na ka liang ka government ruh ka dei ban ai ïa ka special fund. Ngan ïaleh shitom hi ban champion, ban pynkohnguh ïa u Chief Minister lyngba ka Chief Minister Development Fund, ban ai ka special fund na bynta kane ka Children's Home. Mo, te bad hadien jong kane, te nga tharai na ka liang ka jong nga bad ki committee member ka jong ngi, ngi ïa don hangne, ki jingai ki lah ban long lehse kiba shu sdang. La ka dang don kane ka long ka jingsdang bad ngin nang ïai ai bteng ïa ka jingkyrshan ïa phi. Ha kiwei ki jingdonkam, i Pastor ngi ïa long very close. Te nangta kaba ngi donkam, te ka mut ba in sa shu pyntip kita ki donkam, ngi kloi ban kner ïa ki kti jong ngi. Namar ba ngi sngewthuh ba ka long very, very genuine kine ki kam leh sngewsynei. Kaba U Blei ruh un kyrkhu ïa nga, ïa phi bad ïa ka balang hi baroh.